Ka kinhon jong ki artli ki party ki badan ha ka kinhon jong ka regional democratic alliances ki bakin thop ya ka UDP bat HSPDP ha ka janmi jong ka khdai tarik unok pra kila pinlong ka jing yakindu lang banya kren ha ka mat na ka benta ka election MDC banwan ha bakren kilat pathai kubor ki arngut ki noyalam jong ka RDA ki bakin thop yu uba titas chin na ka UDP bat uba KP pangyang kilapin pau ka jingi kendu ka long banya tai na ka benta ka election MDC banwan kila ongru na marba ka jing kendu kadang dei tang ka sien ka banding kong kimbala ban shim ganu karai bat kin dang ye shong biang ha ka wei pat ka meeting ka ban long ha ka khat wei tarik unok pra bat kin sa shim ya karai ha ka te ka ski ha ba bat ki constituency bakin pin ye khon na ka benta ka election MDC banwan Kasi kadang ka meeting jong ka RDE, the Regional Democratic Alliance, kabadi ka tenun jong ka party UDP, but ka HSPDP, ni don hangi yung president ng HSPDP. Kani kasi lang kadi ka baningkong hadin jong ka election MP ila elong astin. But kadi ka election ka meeting ka baningkong pat bangin ya keren ya ka bajing ya day but ka election MBC. Tinamar ba kadai ka election ka meeting ka baningkong? Ka jinga keren ka jungi minta kasi kadang long tang ka initially kabamut tang ka jingya pasyat jingmut ka bay discuss banyak day but ki konstitusi prepare kampat don kanu ka jingya finalize ha ka ba ni keren manu banile na kata konstitusi manu banile na kata konstitusi re kadang day tang ka jingya mer jingmut ka jingya ai jingmut kajing penpau rut nagariang dengan parti HSPDP pa komjo rut kajing penpau nagariang parti UDP te namar ba ngidon ya ka RDE ka kajing buat jing perkhat ka jungi ka spirit ka jungi ka lombang idai bandon kajing trilang hakan ka election MDC banwan kata ka di kawai kanong rep te kumno ban penwan dori kata mla ban pendep tanghai po di basi kata ngidon kam mani kendu biang tinggal pendep mani kendu biang haka khatwe tarik buat pa bisi mit banyak finalize ya ka ka bangin le na kabanta ka election MDC te kandon ka jing setuju buat sisin bakan don hi kajing trilang kamat katai kan sawan hi kita otomatik hi kita mo isadon hi hangno bangin ya sutu jingmut hangno bangin ya ailat ego parti hangno bangin ailat ego parti kata ka chong haka khatwe tarik haka ML election ni dan ka puspul alliance tenre kani mantapa ka compare ya ka pripul ka compare wat ego puspul iba kita sebelum Assistant Secretary Lakren maintain dalam KDA dari exercise yang mungkin ini jenap nama kita dari aktif parti dari si penduduk yang berkat banyak kami keingin kupatan sampai dalam cumi tangga tai dari si dan itu yang hadu mentang empat benar kan lu ka list jong kandidat ka list jong kandidat kum bangalai itu iki kan dei ha ka khatlai tarik ha ka general council baru ngin finalize ka terus ni but in Syamru ia ka state election committee ka khatway tarik janbiat de haka khatlai ngin sa declare ngin pat rai kandidat yanu pat fanalai i ka penni sangi ka ding recommend kam dei ban ong bak ya approve ka kam dan bore ban approve ya list ng kandidat mereka kamram jong ka district kalong ban recommend lani ban pha i kerteng syaka state election committee din re ban panakat do i ban approve ban finalize ka state election committee baru atur ni baru tadi ketinggal perkat ini kadai baru atur lagi otonomus council kam dai tangi hasil dari wata kaca ini ya kita ki jenat haka bakumno ban ya syakmat ya ketinggal trilang ya kani ngindang ni syombiak haka kawiteri mentangi ailat igi parti lagi jong parti bagi dia walk out na kaliang jong UDP bakumjo SDP ingin saya kedua biang kawiteri maka jingat trilang digestu jingmut jing ka alliance ka jungi kadang don ni duk mentah kadang dia duk mentah but ka ni ka spirit ngin saya walk out hati ni kandidat si namar ba kala kamlong slam ngani ka jikendu namar ba nakalian ka parti UDP lu ngila pangkre na parti SPDP lu kila ya ada jom ka pangkre tinrei ban penwandur pat haju ban wanlang tajuk ka rukom perkat ingin saya finalize haka katwe terik atau pot